Ki Nongalam ka Meghalaya Filmmaker Association MEFIL MA Ribhoi District haka khat khandai trik nailur tila therting ya ka sorkar jarla halor ka jingle shiliang khman da ka bapundu lat e ki riudan sap na ka thain Ribhoi haki babun kilyang banyadan benta haki no kinu kita masa bajupun long da ka sorkar jarla halor ka ni ka benta ka MEFIL MA Ribhoi District halor ka jingelam jong uba Lansias Imli President but Ujemberson Marak General Secretary Lembat Kiwepan kilalit ban bu sundan da ka Dorcas Shah u Deputy Commissioner ka District u Abhilash Baranwal ban pau halor ka jing Shah I no ben jong ki riudan sap na ka ni ka District na ka liang uba Lansias Imli hapapun pau ka jing sungu kia halor ka ni ka benta ulo ong bakum ka kenhuan ka bakdup ya ki samla dan sam haki babun kiliang nadu karwai ka siaw kaput katem kashat bat kiwei bala jutip kum ki local artist kidap da ka jingsngo diaw bakim chu lat pat ban net yashim benta ni yo rinsan lem haki tamasa bajupun long da ka sor ka jila Meghalaya kham tam haki thain Ribhoi District nalor kata ulak doru babun sin ki samla dan sap na ka district Kim Jiyo Satya banyashim benta ha katamasa jong ka cherry blossom kabala long la bun telikisnam khamtam house nam baladam balapun long Ribhoi District Henrela Iron Sanpat ki artist ki banabar ka jilla bat ki wei kabala pundu mensim shibun ki para samla badan sap jong ka district kumju ubas imli ula banrap ru da ka baong bakum ka kenhuan kamdan ka nu ka jings ngo bishni ne pihun ya ka jingyo la jong ki ki artist banyashim benta ha katamasa bapher baju pelong da ka sorkar jila Henry ka bakta ka long baka jingle shiliang jong ki bor ka sorkar jila ban phai khmat pat shaki samla don sap na po Ribhoi District kalong kum ka jing pendu mensiemi ki babun ki samla don sam hadien ka ne ka jinga kedu ya Deputy Commissioner na ka liang ka MEFIL MA Ribhoi District kalapun pau ya ka jing sungu ya Deputy Commissioner ubalakular ban shimkhia ban nei ra ya ka ni kaman shaki bor sorkar ba halor batru ban Iron Sun lam ha ka ni ka tamasa cherry blossom arajar arpsa kaban sa longshen ha boy rumbang ni kalian ka be filma Ribhoi Unit kami kalian Filmmakers Association na po Ribhoi Unit ni wan kedo ya i Deputy Commissioner de ka phang ka bangi wan kalong ba habede bat ka cherry blossom agisnam ke baladam di wan ban pelong ki program ki festival kini no ki festival mo ki ban pelong apa ka district jungi nei kalong bat ka pasusi ba kibun ki local artist ke jungi kim jiyo banta ban perform le ban pri ka sap ka baki kidan te na kalian jungi mata kasngi lawan kendo ya i DC ban ilawan ban kelpa di ba habadon kini no ki program ki festival dan ki kum ka cherry blossom ka masalong ki banai pasawan ba subha ai banta lang ai lat lang yang ki local artist ki badai na po ka dong ka thang Ribhoi Hoi ma kumbangi tep hi ba ya mentahi ngiladon shibun ha ki ba mo na kadong ka thang jungi rende sum ki wei ba ngim padan hi ngiladon shibun ha kita ki bala paunam hakarwa hakashat dan ki nu benta dia na kalian jungi ngiwan ban kepat yo DC ban ailat lem ini bangin yo ban peni ka ni kasap ka pong ka ba ki samla na kadong ka thang Ribhoi bakidan de na kalian dari ke epat kebangi ngi sunat minta kasih kalau ba na kalian jungi samo DC ila kolar ngi ba in sa pempek ba iserap yangi ba isa penyo lang kalat yang ki local artist na po Ribhoi ban yo ba perform ban ba shimenta hakinu ki benta ki program ki ban long hapo ka district ki Ribhoi de na kalian jungi omdei bat bangi ngiwan ban khang yeno mo ki ban perform hang ni po district na kalian jungi you welcome ya welcome ki artist ki ba don haka jela jungi lene shabal ka jela kino no ki ba pikwa ban perform hapo ka district jungi you welcome ipi ndei bangi don kanono ka misim bisni no ne na kalian jungi ngiwan hang ni ba ni welcome ki weru bat ni kerpat bangi ni alat lang ban perform ba di kasap di tang ta yu ngai ko dei ya ki yai Deputy Commissioner kala kola ringi ban ai pentai ngi ban ngai lang ki perlu ki badan lang menta de nga panu ke jing kerpat ke jing kesan ya ki pai ba jong kadong ka thang Ribhoi ba subha ban ailam ke jing support lan ke jing kesan ki local artist na po Ribhoi kam tam ki no punya senang la film ki program ki festival lan ki no ki program subha pentep lam ailat lan ki local artist jong kadong ka thang Ribhoi bless you